Kani kediga Batisi TV, mat pidang pek yaki kubur baman kasni, belawan rasha pida ka Orange Nissan Loom Sopo near Fire Brigade Shillong, ringkat bat ka eco-friendly enterprise, ki plakot nagbenta ki jingdon kam hakasong, bat kara karong. Hagakat santarik unaitung arajar arpo, USDO ka Mairang Civil Subdivision, ki officer na kitnat trekam baper, ki nong yalam jog shnong pendeng umyong, bat ki VDP shnong, ki lahir jurip kensan ya ka station pendeng umyong, ban pekto la ki pajba ki bur renti neem, ya ki kendon balabtha ya ki kum ka jingdeng ya ki mas, kajing ya jengai iwei na iwei, bat kiwei ki kendon baki pajba ki dei ban bur renti, kabala jupen kan mau ki pajba na kapor syakapor lengba ki jing perta, na ki kor jing pensawa bat lengba ki jing tho, balata haman lagi jaka. Hagani ki jing lei jurep, kawai ke dukan kala syak hang no namar ka jing pen khen ya ki kendon, kata ka jing bemdeng ya ki mas, bar ka jing pen rong bon priau syapot dukan, nang ta palat phongut ki pajba ki la syak dan kuna namar ka jing bemdeng ya ki mas, bar ka jing di tuma ha ki jaka babon priau. Ka VDP shnong pendeng myong kala shan kuna yakini giba penkhen kendon hagador laipau tengka rengkat ke jing hikai bat jing persengtho yaki pajba bagi dei ban borenti yaki kendon balabtha khamtam ban deng yaki mask bat ban jengai uwei na uwei kat ba na kaliang jong ka office USDO ka Mairang Civil Subdivision kin yai biteng ban le jurep yaki shnong baper rengkat ke jing hikai yaki pajba. Kecil telang bukan civil jong Mairang Civil Subdivision ringkat ki executive magistrate jong ka subdivision ke jongi menta kasi ngala pelong yang ke surprise checking ya ki dukan ya ki pajba ki bom pendon kam ya ki mas ya ki jaka pajba makam tam ki dukan bikin maintain ya social distancing aga aborok kiliang kam tam haki hani ke main station jong ka senong penemyong Mairang ke jongi namar ngi ke jingku state jong di jingpang COVID-19 apo jong ka state ke jongi nak kalian jongi hablong ban pikir bah kum kinong lam snong na ka benta bete lak kam ha ka bidei bagani ke jing pangklam na ka benta ke jing purstet ke jongka pok ni ke jela ka jongi tingi don ke jing ting ba yo akani ka dong ka thain ka jongi ru bagani ka khlam kan yo jaka dede halor jogani ka nong rim bana kalian jongi kinong lam jo ke snong ringkat ka jing estu jingmut bar ka office jong asdu sibil ila pentrekam ya ka fine menta ka sngi na ka benta kitu borok ki pajba ki pendon kam ya ki mas ka bandeng ya ki tam di jaka pajba bat abangile egani yo iba menta kasi kalong renti bha ha bide bagi pajba bagi la pendon kam bha ki mas ki jongki wala don gatu kat ni ki wala hapan pentri kam ni baka fine na kaliang juga snong ya ka bangila fine ki gatu kat ni ki ba penkhen ya ka kendon ha ka ba kim simla deng ya ki mas habis kiat kiang hapo kijaka pajba lani kidukan habis kilai ban thiet jing thiet bat kidon lu kidukan kiba penkhen ya ka social distancing bar gani kasi kidon ki bangla hang na ka benta jongki kawai kidukan kum sibenta ban te lakam ha ka beidei bagi jing but baik berhenti ha ka beidei bat gani ka protokol lani ki jing batha na kaliang jongka tanat jongka kuat ke khia bat jongka sarkar hi baro kawai te bangile ya gani ngile nam ta ka jing bahaju ki bubun nang pengin light na gani jing pangklam ka besirkai amla penbait na kaliang jong ka office jong asdu sibil ha ka jing sya ka fine gat kum ka jing pen bana na kaliang jong ka sarkar kalong sans pa tingka te hendai na kaliang jongi ka snong ka chulong tangkum ka jing pen ken ma ka pajba ngila fine ye kitu ki bomdeng ye ki mas tang lai pho tingka bat baro hi ki siu gani ka lai pho ka di kalong tang ki jing pen ken mau na ka bata jong ki banang ni sakmat ki de ban pendon kam hok bat pendon kam testa bandeng ki mas kam tam ki jaka pajba